Hakawi gasngila jia ya weu khna ubakrteng u araf. Ubamlin pan saila bat ubam ju kongu ila ka jongga kami. Uba aini abhaya ka. Kadit kan san hakawi gasngi. Ula pertaya ka ada kabateng Pilai pim ju sngow thu komeyanga. Bat ulami no bak nalaying. Hadin katukan dikentah. Ula yo ya ka phone baga kami ka jong u kadon haka jingji accident. Marmar ula lech hospital. Bat kabasusi kalong ba umsyam lapshu ya ka. Kanos kabadan hang ta kala ai ya kata ka phone ka jong ka kami ha u araf. Bat ha balo shim ya ka phone pan pek. Yu i ya ka wi kami se. Ka bom pat syam la sen se u. Ka batho khun ba ye. Ki baro ki bangale. Ki dei namar bangas ngau thu fi. Batang kawai kan ong yapi banga I palat yapi ban ya uno ubri u araf hadin boli osngau bat boli I ya kata ka jingtho ula dem krup hala ka jong ka kho siu bat ula jau umat omla batai shu bat khadu ula pasio hala ka jong ka do not mei ngalas ngau thu menta